Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Presbyterian Youth Today International Network kabadai ka kenhun jiki samlah ka balang Presbyterian na keleng ka perthai shen kan sa Shna no da ka Skul ha Shnong Domïasiat kom ka dak bin pensa jikin mau ye ime spiriti lingdo langren ha bekran bagi no tho kubor menta ka sni khat santrik no pra arjar arphau ha Shnong Press Club kid khat jang kan ka kenhun klay thu bakane ka Skul kan long ka Skul ka bakam pher ha ka ba an hikai ru ya ka rap karyang ka kam ri jingri kampen mi umso bat kham tam e ban hikai ya ki jing penjer ngam ya ki klau ka kenhun ka balawan jengo bat ikenduru ya ki pajba nan Domïasiat kelapan kreru ya ka documentary film ka balingkot ban batai halor ka jing syai ben ke Shnong bat ban kerparu ya ka jing yasno khtilang ki pajba ban penmi ya ki pisah ba pralak tingka ka balong ka jing sedang ban tei ka ni Skul. I'm here with Andy's Aim, who is one of the leaders from this village, and I hear from him very sad news that after the public hearing in 2007, the authorities actually punished him and this entire community of 9 families by removing the LP school and the teachers. Yuk kejat dah ka Shnong Domïasiat, but kipun kijing kipang baki Shnong ki Shem dengan shu batai lingkot ipi katuk nemang kene ka Shnong kaladon palat ndri pusnem ndre kini ki bepli ka kor umro kim paddan lang baka jingarap jong ka PHC lane angila bandong ka ding electricity ro kim paddan lang baka jingarap jong ka MECL an ka Shnong Domïasiat ka belong ka basusi sa kawai ka long ba kijaka sumar kim dan ban lech ka jaka sumar ki hap kumbangitip baka surok kasniyo pala te kabampor ban poi shi jaka sumar kumbangi kendo iwe ilong kume yethuba ban le kha khunlung I haban le shidu shamairang an ni sutho bakat no ka jingjanga jongka mairang na do na Domïasiat ladang ipet bangila I ka jingsniyo jongka surok nangka ka jing em jongki bridge the ki em ka jing duk kadaw ka longba kim yo ki jing yarap kumbangi yo mangi para nok shok Shnong kim yo ki jing yarap na kumba mga maphingi ang yo lang ba ka sarkar bat ka bakhaddo ka long ka bakham bat ka bakham shemjing na banta ki khanna bat kalaway jong kane ka Shnong ka long ba ka Skul hi kamdan bat kumbangi tibaw arhajan yo ka sarkar kala bendu no ka lower primary government school jong ki te but ban let ki ban omde bagi khana kim le Skul ki let tangba ki ha ban let ki Skul ki bajangai kum shawa akaji ne ki don ki Shnong ki bahajan but ban let kita ki ni yo jing te ban let bakin let puli kita ki Shnong kum ka wa akaji bat ki ki Shnong ki kimi ki ha ban let bot lang ki ha ban let salang ki kimi bat kita ki khana ka bapen ki kalong ba ki haban kini ki kimi bepli ki haban no ki yang ki sanjok ki tapi so thu kat no ka jing tang itahi jing batai belong kon hano kini like a mission school ban contribute nantak pra kena samla pa ngilaban high scholarship te ki ba best do ki ba pass do ki ba nantu will pick them up and send them shabar ke lagi ko apan pule forestry agriculture medicine engineering jadi to hi ki deban smai pa ke bikin one banyarat Shnong gendong dia ban song lo shastor ni song lo shabar abang ila ai kum ka scholarship iki dan ka agreement part I will come back to serve my people especially in the rural areas kaka 8 lakhs just to start with but obviously it's going to be more ini didang bantang macam sedang kita ki like kamera ndre ban le ka full English medium school te kan sanang he ka ski tangang kuas dang shwa with 8 lakhs te dan tang in hak ke roofing ke babiang ban le ka rain water harvesting bambu ki solar panel te gidon ki brio ki la ban I in kind ro not only in cash some people can bring bricks some people can bring cement some people can bring solar panel some people can bring taken ki wiring ki and some people can give their time because time is more valuable than money it's more precious than money kadai ka por kan ni ai ka por ni ai ka jingra ka bangila ndai kidan ki brio ki bakdan ki la bro khai ka bani join la te ni sedang dei tai pralak shwa ngin sa suki pat manusnam in hak boru ka budget na matagi no hikai ro kai bapli Shna ka building de kimdan no hikai babiang pat nang no nyo tulop mentali no hikai bapli la kan no phobuna ka tulop kimdan
kamtam Shnong gendong tingin hab dan ka fun ka biang at least ban ai ki trop ki no hikai arsna me nang tangin hab pek ru ki scholarship nam ta ki kena nang ta kani ka school ru kam dei ban shu le tang ka emboss ngin hab hikai ki bot ki bor ki kena kinda pass anto kilan em ban ki jalan kilan em ban rap ban riang ban ri te ki vocational training ru ki hab dan namar ba ngima ban expect ki begini wa kam shabar ni wa kam sarkar no tali kam sarkar dan show forget about it in hab training ki begini ban long ki entrepreneurs ke ingin hab hikai ru ki kinja training ki vocational training ki practical training agri base horticulture base animal husbandry kumno ban rimasi kumno ban riblang kumno ban shna coffee kumno ban sha kumno ban shna juice jam kumno ban la ecotourism pungtang boleh nyalai pula pesah ban university bala nang adon ka but ban seng la ka jom ka by business lawan ai ki scholarship ki fellowship ban pha ki vocational training kum hadan bosko hey tentu ki sawan ban Shnong ban tre ban ai kam no para kena samla te habang ngilering na koman keren shapang ka ba ngilering ni ko kum ren kum batang akan try ki daw klong ba habalish the klong ka jakak ba jangai na po sa Shillong nanta ndai bakal jangai ke datang 180 kilometers no she's about 100 kilometers na Shillong nang ba ka suro ka lang ka basneo takadaw mi po islam ha ka taga jakra ni po do live ji itharai te habang ipang to live ji klam yo la chuban ring ko video la shooting lumala nik te ka ba ka pangila ka bor tingi oban ring tang hado saw baje saw steng ek la dom no kasni ting nang ta hade nang ta pade ngim la chuban ring namar ba pate Shnong kam don light dan ni kam don electricity na kini ki daw ni don ni clips ki baduna mo tambah ke be fini I ho kan ni ko videos kalong kumbang I ham te na klem pan ngklem manipulate on the tin para ngklem manipulate nanta ngklem ai ki ban le fancy shots nanta ngklem ai ki transitions ru kalong very simple kumbang I take kumtang abot take ko videos te tangkata hi tharai nama ba ikani videos ni pala no shibete ha ikani videos ni pala shibet nanta kalong kumba 10 minute ngin pani fi shapang ka Shnong jo ka Domïasiat nanta kani ko school nanta ki clips ru ngi de ki original contents ki jongi ngale jering himanga nanta sakawai pada ki video clips ki bangam don manga ki lapha ki bahaying jong I mi it filti nanta ngi yoru na ki members ki jongi ki video clips ki ba ki la action na mobile phone jong ki por pa ki LHT te ikini ki clips man ke bangi don ha pa videos ki jongi kada ki copyright jong ka PYT Presbyterian YouTube today ni claim shame ke even ka music group kada na pa PYT committee te nata ni don ya ko videos hado san minute tingin ni pala jika shibet jan me de tharai